na ki khat arngut ki khun ki jong Jacob, na ki khat arjaj ki jaj jong ka jaj benru Israel, menta kidan tang arjaj hapo jong guru Israel, syai kini ki shipo jaj kidan menta tongene phai khendet syapang jong ki khat arjaj ki jaj benru Israel katkum naga ketin ke jong ulai. Namar kata utrai ula ong ha Solomon, namar kat kane ka jinglang batme, bat nam syam sumari ki jutang jonga, bat ya ki an jonga, ki bangala hukum yeme, shisha ngan kat ya ki hima name, bat ngan ai ya ka ha usyakri ujome, lagataru haki singi jongme ngam syamele ya ka nagbenta u David ukpa jongme Henry ngan kat no yaka nagakti ukhun jongme Henry ngam syam kat yaka hima baro Henry ngan ai ka wei ka jaj ha ukhun jongme na kabenta u David u syakri jonga bat na kabenta ka Jerusalem kaba ngalajit ka Bible ke yathu yangi syapang jongki ki bapla bantip yaki tenrai jong ka jingsisha baro syapang jong ka jaj menriu ka balajit ha karukom ka babniak bah ya ka jing sedang jong ka ne ka lentiat ka jungki ka jing phya bat ka jingkut jong ka bat ka jingja sendan jong ka ne ka jaj benriu ka kerpang ka jong blai ka jaj benriu jiu king kat kum ka jethu jong ka Bible ba ki jaj benriu jiu ki wan na ka jaka ka jongki kini ki sipau tuli ki jaj benriu ro ki bala ja no menta ki penlong ya ka hima Israel Henry kane kala du la damno klam lapshu ya ki sakhi saput hadu menta kat kum ka history jong garui Israel ka jingkhen ka ba phlabha kala mi Henry ka ba phlabat ka ba ban perkhat ka longba hapdeng jongki ka ba ki yach saudong jong ga Israel syai kine ki sipau tuli ki jaj jong ki jiu ki leja kane ka jingjia kadai house nam news pa R4RBC bat gila penyang daki mau kum ka jingtip ya ka jingja no jong kita ki sipau tuli ki jaj ka jingsha pendu ka ba phla jong kita ki sipau tuli ki jaj kidei na ka jaj Israel kham tam hapo jong ka jaj menru jiu naru basdang tong ne phai ya kini ki sipau jaj jong ki jaj menru jiu ki wan ngila ban ong ba kane ka dei ka jaj menru ka ba yo ya ka jingkular na ublai lingba jong Abraham bat ngan penlong yame ka jaj menru ka ba kraw bat ngan kerku yame bat ngan pen kraw ru ya ka kertang jong me meru menlong ka jingkerku katkum ka kitab Genesis ka lenong ka ba khatar ka dekhat ka ba ar kine ki jingkular ki don bon benta udai ukpa jong shibon ki khun kine baro ki liok pedang ya ka jingada na mensem ba khu jong blai bat ki liok ru kerhai ya ka jingkerku ha baro jong ka jaj menrujiu ukhun jong Abraham udai Isaac ukhun jong Isaac udai Jacob wei pa wei na ki don ya ka jingate jutang bat ublai Jacob udan ya ka longying longsam ka ba kenthop ya ki khat armut ki khun shenrang bat ka wei ka khun kenthai baro kila lech sha Egypt hapdeng jong ki khat armut ki khun shenrang si phawut na ki kila ai ya ka jagasa harangkan bat ka kerteng jong ka jaj balajer kerteng hadin jongki ha ka ju ka por u Joseph udon artli ki jaj balajer kerteng ya ukhun jong wei udeu Ephraim bat wei pan udai Manasseh kumta ka kerdan ba ka kerteng jogri khat armut ki jaj jong Jacob kilong wei Ruben ar Simeon lai Juda Saul Issachar San Sabulan Henry Benjamin Nyau Dan Pra Naphtali Kendai Gad Shipau Asher Khatwei Ephraim bat Khatar udai Manasseh kibut ya ka jalam jong Joshua ubalong ru unangalam ubala jepthma ya kerui kanan bat kini ki khat arjat kilabu hasnong bat penyeklat la ka jong habaro ka khendau jong ka kanan Henry ki artli ki jaj kata ka jaj Juda bat ka jaj Benjamin kila syang la sa hapo jong ka Jerusalem bala ker saudong da ki lum ki rit ki bitanat ba bat hadin katu ka ne porpat hadin ka jing sensyar jong Usim Solomon
kini ki arteli ki jaj menriu ke lia piakna la ke jong ke jaka kat kum ke kitab ke ningkong ju kisim ke lenong ke khat wei ke khat wei hadu ke khat lai ke ong kum ni namar ka tau trai ong haus Solomon bat kat kani ke long bat me bat mem semla sumari ki jutang jonga bat ya ki an jonga ki bangala hukum yame sisa ngan kat ya ka hima name bat ngan a ya ka hau syakri jome la ka taru hakisngi jome ngan omle ya ka nagamta u David u kwa jome hanrai ngan kat no ya ka naga kti u khun jome hanrai ngan om kat ya ka hima baro hanrai ngan ai ka wei ka jaj hau khun jome nagamta u David u syakri jonga bat nagamta ka Jerusalem bangala jit kumta u nang ya thuru pa u ahija hak tu por ula kat ya ka jankup ka chung u hakikat arlin khat na kata ka jan ka ba u ula phang bat shipholin khat ula ai hau Jeroboam udah usim uban ningkong sapang sate jonggeri Israel bat ula ong hau Jeroboam sim kani shiphol lingkot naba kumne u ong utrai u blai ki Israel hakme ngan kat ya ka hima naga kti u Solomon bat ngan ai shiphol jat hame kat kum ka kitab ka ningkong ju kisim ka lenong ka khatwei ka khat ka balai phoi ka Bible ka batai kumno u Jeroboam u khun jong nabat ula yalam ban seng ya ka hima jonggeri Israel udai usim uban ningkong jong ka United Kingdom jong ka Israel kani ka jitu khana ka don ha kani ka rungkau sapang jong ki ki shiphol tuli ki jaj Israel ka jingpen bana ju ki shiphol tuli ki jaj ka bala penlong ha kani ka rukom katkum ka kitab ka ningkong ju ki sim ka lenong ka khat ar ka khat ka ba ar huai ka ong kumni te haba uri hobam ula one point sa Jerusalem ula lumlang ye ka ying u Juda baro bat ye ka jaj Benjamin shispa prapo hajar ke rangba ba kensai ki balong ke rangba ye pom ban ye le thma ye ka ying Israel ban pen pai pat ye ka thma sha uri hobam ukun jong u Solomon namar kata kini ki shiphol tuli ki jaj ki khlampau hangne bat hadin kita u hobam ukun jong u Solomon ula kiu ye ka khat ka jong ukpa u jong u kum usim Henry ki shiphol tuli ki jaj ki la poi ban ye le persha kat haduk ba ke ri Israel kala kat arliang biang kata ka Israel bat ke Juda bat kumta kini ki artli ki hima ki bala don men shwa hanrai mentapat kim don shu ki la jano kata ka hima jong ki Israel bat ka hima jong ki Juda ha ki benta sathi jong ki Israel ki don khandai tli ki jaj ki bala long trais nong hangta ki ta ki long Zabulon Isachar Ashar Naphtali Dan Manase Ephraim Reuben bat Gad habaro silintar jong ki Levites jing sisa ju ki jaj Juda ki la shong ha ki lightly ki jaj ki ta ki long ki Juda ki Benjamin bat ki benta bala otno jong ki Levi kapor ka jaj na ka daw ju ka jing penkhen hukum ju ki nong Israel kumta la penring kang parno ya ki artli ki hima ha ki por bat ki jaka baper kumta ka hima Israel kala kelana hausnam newspa newpoar BC ha ka hima Assyria bala sensar da usalmanesar ubasan ula joptma yaka katkum ka kitab ka baar jogisim ka lenong ka khat nyo ka khat ka henriu ka ongkumni ha ka snam khandai jong u Hosea usim Assyria ula job yaka Samaria te onda ula ringmrau yaki Israel shari Assyria ula pensyong yaki hahola bat hobor ha ga wa Goshen bat kishnong jong kimit ha ga snam newspa arpuwe BC ka hima Assyria kala joptma ya ka hima Israel lani ka kingdom of Israel nakani ka jingsha hirtma ha ki Assyria kinong shong shnong hangta ki khot jong ki shiphol jaj jong u Jacob bat na ki shiphol tu ki jaj usim jong Assyria ula pensapyang keleng ka hima ka jong u hapo jong ka Assyria umsha yaki banya saklang sijaka katkum ka an jong ka hima Assyria kumta kini ki shiphojat haba ki syak pensakma ha Assyria gileyale kumno banyalong ka wei shari Assyria namar ka jings ngoy hab jimut haki jat ba per hapo jong ka te ka hima hanrei kila donru ki bala wanna ka jat Juda bat Benjamin suki hagasnam sansma prapunru bisi ka Jerusalem kala syak penkelana
ha usim Nebuchadnezzar usim jonggori Babylon hagedugopor kane ga jingjia kala penthai ya ki jakashong ki jakasa jongga hima Juda hanrai hadin ga jing penbena patma do Zairos ausnam sansma laipopra bisi baro ki jiu ki badan hajuda ki bala shang lasa hapo jonggori Babylon la pelat no yaki ban wan paino shalaka jongga hima balban ya shimbandaru ban tebyang yaka temple ka baar ha Jerusalem nabar kata kan no subjat jong kini ki shipojat na ke hima Israel ki sa tang ka serniu ka jingpla katkum ka kitab jong Ezra ka jingpensisha Ezra lenang ka shipo ka dekat ka khandai kong te ki rangba Juda bat Benjamin baro kelia lumlang ha Jerusalem hapdang laisengi ha ubnai uba khandai ha ka ba arphosni na utau banai bat upai lang baro ula syang hakata ka ba kelut ka jaka hakmat ka ying ublai kida khnyo syapang kane ka kam namar ulaba ya kari Israel la penlang da ka jingbun pa jong ka jingbun briu kim syam la wan pai shu sya Israel hadin ka jing sya ring mrau ha ka jing sisa imat ka jing pen ya seriam bat penduk pendam ya kiri ki bala pen ken riak nok menswa namar kat kum ka kitab ka jong Ezra ka batai ba kini ki shipau tuli ki jat kim syam la wan pai shu ringkat bat ki jat Juda bat Benjamin ha ka lenong ka baar jong Ezra kat kum ka jing sim jing khen sapang ka jing wan pai jo ki jat Juda sha ka jaka jongki kila duna hadu kata kata kat kum ka jing bu jing kemau ka longba kila don shu ki long ying long sam ki balalek bat uzera babel kidon kat du kat ne na ka hima Israel ru kila pet snong no ne ke ba kenria jakano wei unong kren ulo ongba ki ne ki shipo jai kim syam lawan pai ha ka por jong Ezra ringkat bat ki Juda bat ki Benjamin haba kane ka dekat imat ka kedau ya ka jingwan poi jong ki ne ki shipo tuli ki jat jong u Jacob une unong kren u batai bahaswa ba ka hima Israel kan sya penjat kat tu kat ne ki nong shong snong hapo jong ko Israel kile kenria jakano sya Juda namar kata kan ne ka kedau ba ki ne ki shipo jat jong ki jiu kim syam la sakma satya ki babon ki nong batai ki la wat bne bha ya ki dekat ha ka kitab ka jong Ezekiel lingba ki dekat ki ba pensyai kum bala kedau ki to ki bala wan pai ki dei tang ki ju ka patang benru bala syak ring rau ki la don palat san po tuli ki jingtho ba per ki bi dei ba ka jing batai ya ki ne ki shipo jat jong u Jacob ha ki jing batai ki jongki hanrai tang artli ki jing batai ki badan ya ki dak ki sin jong ka jing pentikna kita kilong ka shiti ka nungkong jong ka jat menru bands jong ki Israel ki don hapo jong ka India kumta ka jat menru bands ka dei ka wei ni ki jat menru ji la pensisa ba ki don hapo jong ka India ba ki dei ka wei ni ki shipho tuli ki jat Israel ki bala ja no haduk menta long shushu ba ka jingdon jong ka jat menru hapo jong ka India ka dei ka jing poi ha ka por jong ka jing khai ka pateng ka jong wei na ki jiu ba tip katang da u David u ba deru upara jong u usim u panam ha ka jing tho jong ka Bible u ba tip ka kertang jong u da u Maimonides u dei u rustat jong ki jiu u ba tho shibon ki jing tho sapang jong ka jat menru jiu kumta ka jing not jong u David ban wan India da ki spak snam menshwa ka dei na mar ki kam khai pateng gi jong u bat hadin kata ula pha shel Maimonides hadin kata ula lap yaki jakabu jong ki kot isla hapo jong ka Syria kadon hapo jong gari Egypt de hangne ka por ka jong David la nyo bat khin pha kum ka jinglap ka jong u ba ka ne ka jat meri ko tip kerteng da kata ka jat meri bans Israel bat ka dei ka jat meri Israel ka bala poi ser India bat ka snubok kalong ba kine ki bans Israel kilong ki bla du no ya ka kitab jong ka jingdwai bat ka jingdu no ya ka jing hier pateng kalong kum ka jing nyo ben ya ka ne ka jing khangla ban penkala ya ka ne ka jat menru kabrang sa ha ka jingai jongki hadu menta meneru nang ta ka jingkan mau ya ka syama ka de ka jingdwai ka bakhut jong ka jat menru jiu kane ka de ka jingdwai ju ki jiu man ka sngi kane ka long ka kong sam ha ya ka jat menru jiu ban kemau brom namar kalong kum ka hukum ya ka jat menru jiu kum ka jing ot share
lane circumcising aga sni ka pra jong ka jing sha jen it lane fasting ha ka yom kippur ka de ka sni ka khut jong ka jiu ha ka por jong ka jing sinshar jong ki automan bad ban pediang ru ya ka sabatan jong ki jiu namar kata ha ka yom kippur ki khot jong ka jing sanglang lani ka jing le niam baro ki bariam da ki jan ki bali kat bah ka sni jo ka jing snosi pat ki phong de ki jan ki bayong ki leg ban tep ya ki bahaying hasam bat ban shong thaj hanrei munta ki ne ki jing tep bru jo ki jiu baro kidan shabar na ka ri Israel kidan ki jaka hapo jong ko ri India ro ki bala le niam bat pendap da ki jat men ru jiu ndai ki ne ki jaka tep bru ar hajar ar spa snam menshwa ki ya pher bat ka rukom tep bru ha ki juk bat ka por ka menta namta ka ba arpat ka longba ka dei ga jiu tho khana saphang jong u eldat ha dani une u dei unong khayi ha ga spa snam ka bakhandai udon ka jia te lok kelang ki jaka ha ga kam khayi ka jong u ha ki jaka ba pher bat ka we ni ki jaka ka ba u la lek ula lap jala de bu udon hapo jong ki ri ka Europe ula yat na ka we ka jaka sa ka we pat ka jaka bat ula snow sarong yala de ban tip ba udai na ka jat jong udan we ni ki khat armut ki khun ki jong Jacob haba usa ha ka nongba ha cross ka ne ka cross ka don hapo jong ka northern part jong ka southern menta haringkat ba ki jat jong u Naphtali u Gad baru Asher katkum ka jiathu jong eldat ha dani ki an jo ki nyam ki ba ki kilabut kila pendap lut nakawai ka patang sa ka way pat ka patang nadu ka por jong u Joshua kane ka de ka lintia jong ki banle katkum ka jingai jong ka jat merujiu hanrei ka pla ka longba ka jingja no jong kini ki sipol tuli ki jat Israel ka blami bon ki jingkali hagari ki sngi bat kerman ban yok pat ye ka jinghiar patang ka jongki bat ban yok ru ban ya telibiang bat la ki jong ki bru ni ki jat menru Israel ka jingkan mau ye ki ki bladap ya ka jingwan phai pat jo ki kat to ko ni ki khun jo ka hima juda shazayan hadin juga jingkelan no jong ka hima Babylon namar kata ka ki belaja ye ki shipojai hangno kila lek bat ka ki penlong bandang ap ye ki hadu menta kini ki jingkeli kilong ki bayar bat ki jelu hadu kata bat ki snam na ka jingdu ya ka nikal air ban wan pai pat sha kari Israel ka jing penthame ju ki jiu na ka jing mudur ya ka patang benru ka baduna palat jong ki jiu ibadon hapo jong ru Israel ka jitu ko ong bagini ki shpotuli ki jaj benru Israel kilong ban yada ya ka tenrai jong ka jing penkhi jingmot ya baro ar kata ya ka jaj benru jiu bat ya ki bom shamadei ki jiu ban wat ya kini ki shpotuli ki jaj ki bom patlap hadu mentaru ka jingwan pai jong baro ki khat arjat ki jiu sapo jong ka Israel layo i kum ka por jo ki ki jingkala bat kita ki dak jong ka jing wan hiar jong masaya bat ka dei ka sngi jong ka jing suspa lani ka jingwan arsin ka jong Chris namar kata hadu menta hari Israel dang don tang arjat ki shipojat hadu menta hapo jong ka Israel kim patlap setia lah hangno kidon berkat kum ke jiatu juga Bible long ba ka jing persang jong ki jiu ha Israel ban yok lumpat ya baro ki khat arjat ki khun ki jong Jacob da lele ru am kamla ban urlong namar ka Bible ka ongba lada ki jiu kinya kendu baro khat arjat dei hangta ka perthairu kan sawaino kumta ka jing persang jong ki jiu kim mentoi namar ublai udang buri haswa bakini ki baro kinjia nangni syakmat kubleshwon nasikendu ah gwipan ka video